Hagani ka por ka bantang kwa ban yalam ya phina ka ktin ka jong Blei ka bangila ban ya puli lang ba kata kalong naka kitab ka banen kong joki Syiem ka lenong ka ba arpuai bagani ka lenong ka kren syapang we ubreu uba kerteng unabot ka ktin ka jong Blei ka ong tikala jahadin kini ki ru ba unabot unong Jezreel uladon ka brisa wan ka baha Jezreel hajan ka ying Syiem u Ahab u Syiem Samaria ti Ahab ula kren hau nabot uda ong to ai hanga ya ka brisa wan jong me bangan yo penlong ka kper jhur ya ka namar kalalong hajan ka ying jonga bangan ai pli me da ka brisa wan ka ba khambaha ban ya ka lani lada me snowday ngan ai ha me ka dor jong ka da ki tingka unabat ti ula ong hau Ahab kalong ka ba yang ban ai ya ka rikenti ki kpa jonga ha me baru Ahab ula wan khuslai bat snowsi syaying namar kata kektin ka ba unabot unong Jezreel ula kren hau na ba ula ong nganom ai hame ya ka rikenti ki kpa jonga ba ula thia hala ka jing thia ba ula pen paino ya la ka khmat tre ban bam jing bam sho kani kalong ka jing ja ka ba sung tanat hadu kata-kata bal kata kalong uniu Syiem wal arudan shibon kita kilum ki jaka ki jong u henrawi ibang ya kani ka briso jong ni ubreu bekerteng unabot kani ka briso jong unabot kadon hajan jo ka ying jong Syiem bar uniu Syiem upan na unabot aino ya kani ka briso ka jong me ngan pelong no eka ka kperjur ka jonga but ngan aino ya me da kata ka briso ka bakhambha ya me mlada mem tre kata ka briso wan ka bakhambharu ngan aino ya me da kitingka ngan siu no ya me da ka dor ka ba abel ki thu wong ngamtre ya kata namar kani kadai ka jaka ka balaai da ki kpa jonga kadai ka rikenti wong ya ka bangamla ban ai da lelu ko Syiem ngamla ban ai Syiem ulas ngosi bat ulai pa syaying ba uklam bam klem di uklam thia klem dam sho bat ula paino naka khmat tre ban bam jing bam sho kabut udah sengosi ado kata-kata namar ulapan ya kata bodo expect ba uni nabot un ai da ka basuk reu nabot uklem tre ban ai kai ka daw ba nabot tre ban ai ka jing shisha ka long ba nabot kwa ban pen khen ya ka tin ka jong Blei pila ban ong ka tin jong Blei hatu ka khang ban di ka jaka ka tin ka jong Blei ka ong na ka proverb arpu pra ka ong wat pen kan riak no yu mau put ubarim ubaki kpa jong me kilabo wat pen kan ria no yung mau put ubarim yo bau ki kpa jong me kilabo mlong ban pen kan ria iki mau put ya ka baki kpa kilabo ki kpa ki jong nabot kilabo iki ta ki mau put naga banta kita ki khon ki jong ki bau nabot uyo kenti ya kata ya ka baki kpa kilabo but ka tin ka jong Blei ka mlong ban pen kan ria iki ta ki mau put ya baki kpa kilabo kamut ki don ki boundaries ya baki kpa gila bo bangimla ban pen kenria ba unabot ubot ya kata unabot uang ngamla ban ai ya kata ka baki kpa gila ai kenti hanga kani ka jinyo kenti ka jonga kani ka jinyo pateng ka jonga ngan ri kendong ya ka ban ngamla ban pen kenria igini ki mauput jagat waja longkat balong kata kadai ka ba unabot ula bat scam ula ri kendong ya karu wala daw Syiem upan ru unrei shimla pendem ban ai yau Syiem ni shim la pendem ban pen sngub ha yau Syiem shim la pen ko ngo yala di hau Syiem namar ba ubat ya kani ka kentien ba mlong ban pen kenria ai tagi mauput ya ka baki kpa ki labo lada ka dei ban ya bujili ne lada dei da ka pisane unabot tu ong ngam tre mar kani ka briso kani ka briso wan ka banen kong kalong ba ki mauput ka ba kini ki kpa ki labo ban ka baar kalong mla ban pen kala ya ka briso wan sya ka kper ban tungjur kata ka di ka baar bagani ka sngi ka message mangiyo na kani ka ktin ka jong Blei kani ka message kalong ka ba shy na ka manta jonga jong fi hagani ka pertai ka bangi ngidon ni Syiem jong kani ka pertai ba kata uday usoitan ba usoitan ukwa ban pano napi ya kata ka bau Blei ula ai hafi ya ka bau Blei ula bo genti hafi ya ka bau Blei ula terwa bat ula dap ai hafi uji suang
Ngawan ban ai ka jingim ba fnyo kerhai ri ka. U Jisu ai fi ka jingim. U Jisu ang nga ka jingsuk ka jonga nga ino afi ka jingsuk ka jonga ai fi. U Jisu ai ka jingsuk. U ai ka jingkmen. U ai ka ta. Ka jingim hapi. U ai ngiro ka ktien ka jong u. Kani ka ktien ka di ka bathyang. Ka kham thiam wat di ka ki raungap. Hak sintur ka jongi. Kani ka ktien ka bakodor. Kani ka wan ya ka bangi di ka ajin kemen yingi. Mla man pen kelai ka ktien ka jong Blei ka kper man rap johur. Ka brisa wan ka dehi ka brisa wan. Bat ka bandingkong ku mga ong epi man ne. Ka bala ai kan ti do Blei. Ngeno mla ban ya bujili ya ka da ka waipat. Hakini ki singi ngai babun ki breu ki dino. Ya ka ta ka bo Blei la ai haki. Lese u Blei la ai fi ya ka jingim. Ula ai fi ka gift, ula ai fi ka talent, ula ai fi ka jingla. Haga jaka ka ba pipin penon kam na kamanta u Blei. Henry fi dino ya ka ni na kamanta. Ka jing terwa ka jong soitan. Shibun ki kena ngai ki don ki gifts. Ki ba Blei ula ai. Ba soitan ong ai no itu ka gift ka jong fi sanga. U terwa ong ai no. Namar ngan ai fi da ka ba kamha. Ngan ai fi da ka ta ka brisa wan. Ngan ai fi da ki tengka. But bun ki kena gini ki sgi ki ngop bagi dino ita ki gifts ki bau Blei la ai. Kita ki mau put ki bau Blei la ai ki dino siya gini ka perthai ki dino siya Syiem siya gini ka perthai. Da ka ba ki kmi lenti ban yo da ka ba kamha da ka ba kmi lenti ban yo da ka ta ka pisa da ka ta ka tengka ka buram ban persngob hai no Syiem siya ka perthai. Ngakwa banong ifi unabot uklem persngob hai no Syiem. Ba ngakwa banong ifi gini ka si tolong shilor wanong persngob hai o soitan. Wanong persngob haru ya ki breu. Wanong persngob ha. Yaki jong ni ka perthai. Wanom pasobha. Wanom dino ki gifts ki fi. Wanom kong ngakwa banong fi. Wanom dino ki gifts ki jong fi. Pidon ya ka surban ruai na kamantau try. Pidon ka gifts ban tem na kamantau try. Bo na kini kisingi iki videos baki dino ka soul ka jongki na manta ka rock and roll. Ki dino ya ta ka jingem ka jongki na manta ka spa na manta ka po na manta bakin long ki celebrity jong ni ka perthai. Ngakwa banong fi da fi kwa banong celebrity na long ki celebrity jong ni perthai. To long fi ki celebrity jong ka beneng. Ki breu jong ni ka perthai ki la man klet no fi ndal ayap. Ki kut no bag kita ki trophies kin sarang no. Bag kita ka jingem ka jong fi kut no ang ni perthai bag kita ki trophies kita ki nam ki brom ki kut no. Lalu fi kwa belong celebrity to long fi ki celebrity jong ka beneng. Ki angel ki namyap ka beneng ka numdu no bag kata ka nam ka jong fi kan sa bam jukut shi bam jukut. To long fi ki celebrity ki jong Blei. Long fi ki nong ruai ki nong tem. Ki nong yaro ya ka kerteng ka jong try. Bad haba pipi yaro aba pipi ruai fi le fi shat. Pi ka no fi le. Le na kamta ka buram ka jong try. Bag kata ka numdu no lano. Bad kata ka day ka ba Blei la ai fi. Ude umau put ya ka ba fimla ben pen kan ria. Kakting ka jong Blei nga stunat kasam ka bakhan reu ka khot ka basan ka ongkom ni utrai ulong ka bynta ka jingyo kenti jonga bar ka jong ka khuri jonga mikershan ya ka bynta jonga utrai ulong ka jingyo kenti jonga bar ka jong ka khuri jonga hallelujah utrai ulong ka jingyo kenti the Lord is my portion the Lord is my cup kata ka kendo kadai ka bau nabot udan kadai ka bangi haban smuto kadai kata ka jaka ka bau Blei ayangi. Kadai ka portion bau ude utrai ka jaka kadai utrai bangi ai jaka utrai ulong ka bynta ka jongi. Bau ude utrai bangi yo bentaru na Ba kata ka khuri ka kren ya kata ka brisa wan. Ka khuri kadai ka khuri ka balate da ka wan. Ka badon ka jingsuk ka badon ka jingkemen ka badon ka jingim. Wa no mi bujuli no ya kata daki ai jong ni ka perthai da ka khimi lanti ban yo ai ka ba khamba na fin yo ai ta ka pisa ka tengka don we breu ba biet ba taw dei u iso u Blei ula bo yu ban long hunmen henry ula dino ai ka jinglong hunmen ka jong da ka ba u khimi lanti ban yo tang ita shiboli tai sarwa ba dino ai ta ka hok ka jong u dino ai ka ta ka jinglong hunmen ka jong u dino ya ka ta ka jingdon ka jingem ka ba u de ban yo kum hunmen u dino namar ka jingbiet ka jong Usngo kam kordor ya ita isup ni ita iserwa ibatang shibol. Ban ya kata ka hok ka jong kumuhmen. Bat ya kata ka jingyo benta ka jong kumuhmen ru ya kata ka spa ka po jong pa. Udeno ude tat ya ka. Wanom lang mapi. Kumu iso ba deno. Talong mapi kum nabot uba bat scam ya kata ka ba Blei la ai.
Hari ni kisngi, mendai tang bagi dino, ya kesap kita len, ngaku amnong ifi ni kisngi la fila dino, ya kita kesap kita len, pen pai no so tang ngam tre, ngan ruai nam tau trai, ngan syakri utrai, ngan yaro utrai, ngan yalap ya ke gospel. Kata ke way kesap kita len ke Blei la ai fi ke baar. Ya kamet ke jong fi. Pi dino ya kamet ke jong fi. Nagabenta ka spa, namta ka buram, nagabenta ki AK jong ni ka do. Ka Bible ka ang wanam pen kerja yu pot. Blei la bu pot. Paktin jom Blei ka dan du pot. Ka ang gumni. Ar Korinth lenong ka ban riu ka khot khat saw ka ang gumni. Tuat long fi ki para bakit lengkor lembat ki bam ngai. Namar ka hok ka dan ka jing lok ayu bat ka bam hok. Baka jing shai ka dan jis lok ayu bat ka jing dum. Baru Chris udan ka jing day ayu baru belial. Ni ubang ngai udan bentah ayu baru bam ngai. Baka ying ublei ka dan ka jing so ayu bat ki Blei thau. Namar ngilong ka ying ublei uba im. Kumba ublei ulang ngan syongsa apo jongki bat ngan yat sngo baha pedeng jongki ngan long ublei jongki ru bakiru kin long upai lang jonga kaying ka jong ublei kadon benta yu ba kaying jongki Blei thau kani ka kren ya ka jing syongka kumno mapi balayo yau trai ubalong ka portion ka jongfi findino ya kata ya ka met jongfi naga benta ki Blei thau nada ubri ubam pat nget pi IT no eka met jong fi utrai ong kan mau don uput ma phim long ban ye shongka bat ubam nget phim la ban IT no eka met ka ba mun sim ba khoi udan naga banta kata ka met ka bam pat don ublei ka badang don pen ban daki Blei thau daki ege jong ni ka prathai phin IT no eka ka ba khoi shakabam khoi uba hok bat ubam hok dan jia dai ta da wat nom pen kan ria inu put snobha wat nom pen kan ria nga song si agi ni kisngi kiniam kirukom kiong kabiang bet lau banget baru banget kipoi ya shongka bagata kadai ka jingde no ya kamet ka balong ka ying shong ka jong men sim bakoi shaki Blei thau wanom pen kan ria no mo le yu pi biang la yu pio e ka spa ka po pi biang le yu pio e ka kerdan pi biang mar pio ban le chabar ne pio ya ka e ka nam ka buram ne pio e ka ta ka recognition ne ka ta ka ba ki briu ki snokmen ni fi try unum snobhai ka ta dalai le ru ka tin ka jong Blei ko ang na ka kitab jingrai sunusan ai lai arusao ko ang kumni utrai ulang ka benta jonga ong ka mensim jonga namar kata ngan kermen hu utrai ulang ka benta jonga the Lord is my portion onum di no utrai ubadan hakamet ke jong fi nagabenta ki Blei thau nagabenta kata ka briso ka bakhamha nagabenta kata ka pisa ka tengka wanom di no dang don shibun ki ba ngi kum ki banget ngi di no ya kata ka bau Blei la ai kan ti ngi namar finomyo ka jing suk finomyo ka jing kemen finomyo ka jing im finomyo kata kamen penhon ya fi la fi dino ya ka e ka Blei la ai fi la fi dino ya ne Blei ubadan ha ka jingim ka jong fi wanum kermen e ru na ka perthai wala da usoitan wong ngan ai fi da ka bri ka bakhamha wanum nge ju kamdon ka bakhamha ban nauta ubabhatam ka tin ka jong Blei gong ya kata bo trai long babha ya kita ki ba ap kermen na ya kata ka mensim ka bawat ya utrai long babha ia kita ki ba ap kermen tadai ta wanam ap kermen na Syiem jong ni ka prathai wanam kermen finyo buram na finyo ka favor na namar udai bu syukur udai ba lamler udai ba thak udai unong penyap breu unong lute unong to wanam dena lagi jong kitalan ke jong fi wanam dena ka met ke jong fi wanam dena lagi jong ke jingim ke jong fi shau ni Syiem jong ni ka prathai tin ke jong Blei ka ang pi ki baklim hato phim tip bakata ka jingalok baka perthai ka long ka jing shon yau Blei namar kata uno ru baman ban long ulok ka perthai upen long yaladi uba shon yau Blei ken nada pi kwa ban pelong lok yaladi bat ka ni ka perthai ka bamut pi penlong nong shon yau Blei tadai tan kwa banong ifi ya ka ibo Blei la ai fi wanum pen karya no yau tau mau pot the Lord is your portion. Kaig mo Blei la ai hun na kata. Kaig mo Blei ulang yo ya kata. Hallelujah. Train ko kuya fi. Wanom biet kum iso
tolong start ko muna bot bo Blei ker khui ke Syiem ke jong fi ngin ya dwai ke ni ka ski ke bamenta hallelujah try nga kwa ban dwai ni ka pot try tani kon ke jong me try ho ko konrat kinom dino go try ya kata ka mela a ki baginom dino ya me hit try bo balong kata ka bynta ke Syiem ke jong ki Syaki ke jong ni ka perthai ka bala shutarwa lamler do soitan u soitan unom la ban ai kata ka ba khamba ban ye ka ai ka mela ai unom la ban ai ka jingsuk unom la ban ai ka jingkmen ba ke jong ka perthai ka long tang shipor ka long tang shibet try ka spa ka pho ko na jong ni ka perthai ki don ni ka ta ka snare ban thung no gum ta ki pukni ki ba her no ang ki tin ka jome try ke jong ka perthai ka nom ne a try ngitip ya ka ne bo nabot u khlam tre ya ka jing tarwa ka jong Syiem Bato abe ni ki kon jemer kinom tre de le ru ya ga jing terwa u Syiem jong ni ka perthai ga Syiem ga jong ki try kinom cross your boundary try kinom penken ria au tau pot kinom dino ya ta ga jaka ya ka ba mela a ha ki ada dwai na ker khoi ni ki kon jemer kin long ki ba start ki ba biet kin long ko try ki ba kemen ha ka ai ka ba mela ai namar kata ka ba ki don ya me te try kan dwai ker khoi ni ki kon ki jong me kin IT la jong ka Syiem Nagabanta bakin long ko kenrat kata ka lengka kata ka brisok ka ban mi ka bathiang na ka Syiem ka jongki but try ngada dwai ngada karku wei ko try na pedeng jongki kin long ki ba seisok kin long ki ba kharoi kin long ki ba manbha nagabanta ka buram ka jome able kin mi compromise ba ka ni ka perthai ndai try kin personal bhai me ba tang ye me ngada nga ai ngo ni ka por ka ba kodor Blei benon ka me sei ki samla go try shibon me sei go try ki long kmi ki long pa shibon bakin Nongkhryiem me bakin yero ka kerteng ka jome bakin long go try ki nomani ke bashisha ke jome ki bandon ke impact ki bandon ko try kata ke influence ka society nakabanta ka gospel nakabanta ka kerteng ka jome Blei abekin long ki motivator ko try ban motivate ikibreo bakin pediang me ko try bakin wan siya ka jinget siya ni ka jingpenem siya ni ka gospel jong ka jinget ngadwang ka ko ben slack ki wei ko try ka bor ka jome Hakarteng Jesus nung pedem. Amen but amen. Amen. Utrayon ay bore fi. Unang kerkoi fi unang pensla fi de ka borga jong men sem koi. Tolong fi ki be yang scam but yang take ru na ka men tau try. Wanum bi ki ke jong ka perthai. Yang bau Syiem jong ni ka perthai utarwai fi. Try nang kerkoi fi. Blei shibon ngin sekendo 4. Amen.